Shisil ladon hagawi kapor, hagawi katlang kabadai thabha Harry Amerika. Don uwe ukona badang shipos nam gerta ubom don ying don sem. Uyai tang dikejar sudah barki sabti kibajot. Ulej bad uying hakamat jong kawi ke showroom kaba heba. Bad upej ya kita ke sabti ya kita ke cuti kibaton hapo jong kita ke showroom. Bakat ba udang ying habar jong kita ke showroom tak jing kriat ukenyu bad uduai hau blay kata por ong a blay ngakua banyo ke sabti bad ke cuti bad saja ke menjonga. Bakat ba udang duai hangta kawan kawe ke long kemi bad kapej ya utau kana bad ka isin shishayu. Bad kumta kayalam ya utau kana siapa jong kata ke showroom. Kapan na utrai jong kata dukan ya ke shidabor bad ya katawel. Bad ka pensyong ya utau kana halor jong syuki bad ka dem kho siwilade bad ka sai ya kejar jong utau kana. Hadin jong ni kalapan pong ya ki muja hakajat jong utau kana bad ke juti shijur. Bad ka ai yu ya ke sabti mas ai pon pong. Bad hadin jong ni ka siu pisa ya utau utrai jong dukan bad kami na kata dukan. Utau kana ubud ya ka nadin bad ubat ya ke tijong ka bad ong ya ka. Are you God's wife? Atau pidei ka lok jong play. Ki parlok pe jonga. Im kata ka jing im le ya kata ka kam. Bahaba ki bru kin pe pi kin om yo i pi. Henry kin yo i ya ublay lengba jong pi. Ngin sekendo pi. Hak mi par ki video ublay ungur ku pi.